Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi paralok sha ka Makdana Rynjah YouTube channel. Mynta ka sngi ngan ai lang ka jingtip ka sha phi shaphang kaei ka MHIS lane ka Meghalaya Health Insurance. Da kaba ngi khot lyngkot MHIS. Mo ka long kawei ka skim kaba ai jingïarap shibun eh na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Kaei ka Meghalaya Health Insurance Scheme? Ka Meghalaya Health Insurance Scheme ka dei ka insurance kaba la ai jingïarap da ka sorkar mo, 30 haduh 60% ha ka jingpynlut pynsep ha kaba phi leit ai sumar lane leit sah thiah pang ha kino kino hospital sorkar ne shimet kaba la ïateh bad ka sorkar jylla Meghalaya. Kumno ba phin pynrung kyrteng? Ban pynrung kyrteng phi lah ban leit ha ki district ki jong phi bapher bapher, lane phi lah ban phone ha ki toll free number kaba ngan buh hapoh description hapoh. Nuksa phi lah ban leit ha East Khasi Hills Civil Hospital Shillong, ha Ri Bhoi phi lah ban leit DMHO office Nongpoh, ha West Khasi Hills phi lah ban leit ha Old CHC Nongstoiñ, kumta ter ter, kumba kiba la thoh ha South West Khasi Hills, West Jaintia Hills, South Garo Hills, West Garo Hills, ter ter. Katno ka bai pynrung kyrteng lane registration fee? Ka bai pynrung kyrteng ka long tang 30 tyngka kawei ka card. Mo, kawei ka card, bad phi ïoh ruh kawei ka card ba rong stamp ynda phi la dep ban register ïa lade. Mano ba lah ban apply kane ka scheme? Baroh ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya ki lah ban apply, lait noh tang kito kiba trei kam sorkar jylla lane sorkar pdeng. Katno ngut na ka longïing ki lah ban ïoh jingmyntoi na kane ka scheme? Baroh ki kat kiba don ha ka longïing ki lah ban ïoh lut ïa ka jingïarap ne ka jingmyntoi na kane ka scheme. Hynrei kaba donkam phi dei ban register lane pynrung kyrteng ïa lade ha kane ka scheme. Katno tyngka ka lah ban ïarap ïa baroh ki dkhot ka longïing? Kane ka scheme ka lah ban ïarap haduh 5 lak tyngka da kaba kynthup lang ïa baroh ki dkhot ka longïing. Mo, ha kata ka floater basis, nuksa lada iwei dkhot ïing i la shah kata 50,000, kata ka dang sah 4,50,000 na ka bynta kiwei, lane ïa uto hi u nongpang lada u pyndonkam biang sa shisien. Ha kum kino ki hospital phi lah ban ïoh jingïarap? Phi lah ban ïoh jingïarap ha kino kino ki hospital sorkar lane hospital shimet kiba la ïateh bad ka sorkar ban ai jingïarap lyngba kane ka scheme. Phi lah ban peit ïa ki hospital bapher bapher kaba nga la buh hangne hapoh ka link description hapoh. Ka ïarap ruh haduh 60,000 na ka bynta kiba ïoh jingpang COVID-19.